Pdiang sngewbha pi shaka FLOWDA MILES Channel. Lada fi sngewtynnad yak video sngewbha ban like, share and subscribe. Khublei Shibun. Kaseng Voice of the People Party kat badang mi kisngi kadang klain Shuh bat Shibun de kiwei ki party kila persang ban keno bat kentho ya kaseng Henry na kaliang jong ka party WPP ka klem Sngap ya kita ki nong Kren Beiñ Henry ka jait Beiñ hakalenti ka baka shay jait ban pensngau thu ya ki ba bat Mynta kasngi kaseng kalawan hier sya kasnong ka bahab haram brai jerngam constituency ha kasnong maulang Shuh. Shisha kum tangong kalang ba snowsi na klem keno ndai kia thau tin bo barden oh Mynta pun kiba Kren pipet ki social media kia Kren kumno oh upra ubang symbol jaga voice of the people party on pe lot on pe yaga bamsap on pe yaga jingle shiliang khmat on pe yaga jingdup on pe di kam sniu kam sme baroh ko ki pai ba on pen khoi lot yaga ri bat yaga jait man reu oh deputy chief minister badan buram iba prestonian kumno yang akloi berpilih bat ka voice of the people party Lada ubarden ula ban pen shisha ya kata ka jingit jait ban reu oh madu imat pila kwa ban pen so ban ngin ong ye pi Lada pi kwa ban aru ngi tengim Pdiang pi ngi tengim Pdiang Namar ngin pe iki spat ngin pe iki syap ngin sai giri thumai iki samra iki long kemi iki long pa bangin sandor thumai yagari badega chat menriu ko ki pat babi wala da pila penpau babi kwa ban pinyeso bat ka voice of the people party ndre da ka basya ngi Kren ngenum la ban Pdiang ko madu badan brom ya pi sa voice of the people party ngen pen khoit ya ka sinshar ka khara ngem dan kam ban pin shisha ya ga jingit ri jingit jai ban riu ki pat ba ki ba mat ki tep ngam ju kwa ban pot ron sing ya ki kam ki ba bha bangale nam ta ga jai ban riu ne ki ba tep ki tep ya ki kam ki ba bha ban kli kan no kli ki school ni la thau snow thamula snow samut la bakla jingkli unong kli jingkli la kumbabu jingkli yau kena kelas A daga jingkli yau bade ka kelas 10 ngimpat sinsyar te gari ngimpat don te ga sarkar watang sisinru balai kali ni kini ke jingkli kabal pintu mar jingot imat wat yau nong kli jingkli atau song hok se pai pa ban kli no ba arden kan no kli ki skul la pentau kan no siru ba arden ulalong minister ndai kli komno phi penon kam mit ML scheme ngan ya tho ya ka ek badan hanga bor ga sa ke ki kam ke bangale at constituency ngan ya tho upai ba jong nong kram uni tho ba shwa banong ML barden kumno bu sipai ukhang ga giet but on the long ML barden kumno bala pli ta ga giet kibon ngamdan por ba ya tho ya ki kam ke bangale nam ta ga constituency ogi pai babi Shibun ki jingkan tho kimi nei tangwei shana hangi ki nongalam jonga voice of the people party hadu Mynta nampak ji syukur odon ki bang usgol hot ha hana wangam dan kamman panmap no Khublei Shibun banganiap ngaklemong bangam dan kamman panmap yagi jingduna nrengong ngati kena bangam dan kamman panmap no Khublei Shibun banganiap bangaladek thok e ga jait menriu namar ngampat ji thok te watang sisenu tebalai ngan panmap no Khublei Shibun banganiap bangala thok e ga jait menriu nge kata ki persyang ban pen kumar nrengange upat ba hagani ga juk ko Mynta dei su tu upat ba ubam tediai ulatit khambha wat baningiru namar ta ko ki pai babi yang ini ya rengkat bat ka voice of the people tong ini don benta kata katma persya e ga bamsap hagatma persya e ga jingduk hagatma persya ya ga jinglet shiliang khmat dega ga por ka Mynta haswa bangin penwa ya ga jingalang nasno bade ban
ban khot lang ingi lang baroh kitu ke bala right court ban kershan yang voice of the people party yang ini perta ebok erniu edaw yang sharp juga party pembalong kiwei ki party yang leng lang hang ni khmat ban ni kinong lam le yang lang kiti ki ban siti wan lang sini khmat aling ini perta ebok aling ini perta edaw yang sharp jangan parti ban pynmih bawat hangnya pa marang Shuh upat pa ulang rai ban ai ka jingthmu yang voice of the people party ko ki pa kita ki basang sedien wan lang sakma